jingpule roman kasung Kajingpule na kashithi baningkong uyo anis bakhuit kilanong gabaar kadakot khat ar hadu khat hinyo. Ngatho api kokun jonga namar yagi pop jumpi lama phakakerteng ukris. Ngatho api kilong kpa namar mapi pila ithu ya uta ubaladon nadu basdang. Ngatho api ko samla namar ba pila job ya ubamman. Ngatho api ko kena ren namar pi ithu ya ukpa. Ngatho api ko kilong kpa namar ba pi ithu ya uta ubaladon nadu basdang. Ngatho api ko samla samhoy namar ba pilong kibaklan par ktien Blei kayaisa api par pila job thiaw ya ubamman. Hey, what eat ya ka perthei ne ya ki ei kibadon haka perthei. Lada uno eat ya ka perthei kajing eat Blei kam don jaka ha uta. Nababaro kapadon haka perthei kalong kajing kwa brai kado kajing kwa brai kikhman bad kajing sarong kajing em. Kani baro kam long na ukpa henrei tang na kaperthei kanja no bad kajing kwa brai jongkaro henrei uta ubale ya kamon jong Blei un imdu junom kaktien jong utrai kasam khandai pun riu katkhad hinyo hadu shipo. Do I ha utrai ko ken hun ki jait ben riu. Do I ha utrai kaburom bad kajingyaro. Do I ha utrai kaburom kaba kakerteng jung u kadawa. Do wan ra jinterwa bad do rung sha katempel jung u. Do dem ngon hakmat utrai haba ubakhuitam umi pau. Do kinyu hakmat jung u pi kaperthei baro. Do bin bana ha ki gentle utrai ulong usium. Ula bin skem ya kaperthei kan om ki unsa bishar ya ki jait ben riu da kaho. Ka gospel kat kum ulukas bukhuit landong ka baar kadakot laipun riu hadu saw ho. La donru ka way ka nong yathu lupa ka bagarteng ka ana. Ka khun upanuel na ka jan asher. Kala timmen bha benda kala boy kha boyman kala im hinyos nem badla utnga nangta kala sa riu kan thei hadu prapo saus nem karta. Kam chumi na ka temple batsngi bat mir kala mane yaw Blei da ka jingsha jingen bad ka jingduai. Te haba kala wan lab hagatahi ka klip man kala aingu yaw Blei bad kala kren shipang ukunlong hagito baro ki bakmi lendi ya ka jingsius pa ya ka Jerusalem. Anda kila pendem ya ki hukum jong ka an utrai kila letpai sha Galili shala kashnong Nazaren. Ukunlong ula nangsan bat nangklan ula dap da ka jingstan bat ka jing ai Blei kala shongsa hau ka gospel jong utrai.